banta jongi pangilajim kadai ka ban rengko haga Calvary kadikfna jong Jesus Christ. Amen. Ban rengko apo Calvary ban petchau Jesus Christ ban khotter padiu ban sharia tanga kai ka ba ule alo jang kadikfna da ka chingai leng ba ka chingai how Christi kala piang ban khasi ningi haga ni ka step ka bor man simba ko kadai ban dan ka jing pera ka jing em ka jong fi au try ang ngek yame ma pergi pok sana kala pemut akan di step pai show try akan di po try ti unles nei naga benta jongpi wachania shua ladi wachania shua ki jongpi hi shania ha otra kumta ka de ka jing khot ka bakra ki parawang et ba kide ye ka ban em ka jing em ka ban present ban ai ka gospel om tang na ka shiltor ne ru ka jing em bagi do blen ai ka jing ye yengi mangila ban le ka tabara pren ka jing tinju ka bakra ngi ma ha ka jing em ka jongi ka kong ka jing yo ka jing kai ne ka sam ka ban kong in pai menta bagi duai han ni kai ka ban di le kong ka balang kai ka balang ka dan kam ka tai ka jing kali ka ban kong what does the church need kai ka balang ka dan kam ka jing dan kam ka balang ka ni kanis ka bible ka jing kali ka balang kai ka pastor ne ban jala bakanikai si ka balang ai fi ka bible But magkaiba, kipangay ka parang kinangkampan puli ka Bible. Amen? Ka Bible, kalong ka badang kam hadu kata-kata. Wat na miyay, tagading siyaw maong yupi. Wala miyay, tagaibo yung siyaw na puli bahaya ka. Titi ka katenga jong oblat kanya daya pi. Nak yung buon ki barong haki ni kismi. Tublay ka jing sok. Kunya rap ya pi, lang bagay ka katenga jong oblay ka kasda. Hakateng jong Jesus. Amen.